Kung perlo dengar na pariat but hakan yang video apa ban kan pangkin ki goals lani kini ki target ki soplum ki jingtumu ki baka sorkar MDA kapan mi hau hakat santare ki matong August haka sengi like doit ma te haka tu sengi hoi ki jano ki tu ki emo ki jingja te tambah kau kawai ke baka permi kan sorkar nim de ban klan long kini ki jingtrang long sorkar lo ke kwa ma pen ulong kita ki goals tong nya pen mentang ngan pen ini kini screenshot bang ngan sasu comment kini ada so ngan keren lo long ki mensuang ni si ya keren pang vision 2020 ma barok ya tumu ki aim lot ya pet ya kata ka hajar apho la one but kam de kasnam ka ba sutana hagan no liang do te mentah bar kila pen kria su laipo now arpo su laipo kisu kesa su thai harian ka toru kesa san kenia kesa ong em that nai ai su so po ai no san po kini kar kom trekam kari tang ban pen thame upai ba ban su kular tama kini so ngimyo kitiam te tungin pet kinen so ki e ba ka sorkar MDA ka kwa ban pen urlong ki kita ki promise ki jingkular long ka. Okey, teka peningkong ke jingkular long ka sorkar MDA ka kular bah po post nam kan pen kiu ya ka jingyo jingkot jong ki breu ki basa ka jala mo ka takdir peningkong ka jingkular long ka ni i hang to but ka baar ka ka jingkular bahkan pen kiu ki SDG ranking jong ka Meghalaya but halor kata ngahapan ong ba kat kumba lami ka report na niti ayog ni de ka way na ki state ki bas new tam ki ba shapo do ni lahir hado kata ta ke SDG ranking but kande ki ka kamba ban pen kiu yang ini seneng kam taman long top 10 ni te ngam tep kumnu nya trekam ki bakin le ban pen kiu yang ini namar bangi lahir hado kata ta banyi ki state hanot is ni don hajrong tang kan Nagaland baka Arunachal Pradesh but kadi ki ka bapin susi bah bat ka bade ban peleranya ni bangi lahir hado kata ta ki don ki breu ki ba la comment ni kan ki la keren halor kan ki ong ba kan ni baro kadi tang na jing bamler kam ki nong senshar but ni haban kedokti ya ka sorkar kongres hukum jo kumangi kedokti ya ka sorkar MDA tengam tip kin le ayu halor kan ki SDG ranking markat komentate ni de one of the worst performers te ka ni ka wipat ka jingkular bakin pen kiu ya ka yok kot jong ki breu kan ka jala ni bahwa nalu bakawan ka sorkar MDA ka don sisa ka ta ka jingkiu ha ka yok kot ha ka bah ka met ha ka spa ka phau tangba kamde ya baro kani ka jingkiu ni i tang ha ka bank account dan ha ka kiti jong ki breu ki belarus pa lupa ka sorkar MDA ngahaban kentho kadai ka way ni ki sorkar ka bala ya rap hadu kata ta ya ki he spa bakin nang he spa susu but ban ong ba kala ya rap iki breu bare bariade kata ngam i ha e ru let's say ngabakla let's say PSF lai kata ka jingkala tang banga te dalade ngakhame i ru ya kata ka jingkiu lani ka jing lat jong ki breu na ka jing duk pat na ka jing kerjo te ki pada ki kular bakin sapen urlong ya kata tama ngan da haban ya chu hok epi ngan ong ba ngam nge ya kata namar ba kim pen i ru ik policy ki ru kom trikam ki ban pen sai bakin tre hok halor kata ka jing temu ki te mentangin pet ikini ki hadis kini gemde ki jingkular kini ki bikila jule infrastructure development mut ka jing tei ki building ya ki moi kita ki surak hang ni ki thos phangka laj ru bakila tho ang ni kila jeri ki bikila le in puli ne kinen sa ki ong ba o 6000 news pak klor kila mang ya ki surak bakila pendap 6000 kilometer ki surak bat kumta terma kini ki jingkular ki pulih yang tu water supply ru kila
ong ba ong ngila pen biang kum tai ngila the pet ne ka power rupees 1,345 crores unveiled under Atmanirbhar scheme to clear pending liabilities of 10 years. Kani ka mud bahkan shim ya kani ka 6,000 laispa sapusan klur lingba ka Atmanirbhar scheme ban siwi ki bel ki bala sa post nam tang ba. Kani hakwe ka liang lut na pi puli ba kalong ko mangishim ram ban siwi ka ram. Ba ka sarkar India nda ka ai ka to pisayangi kanum kelet lanu bangi ha ban siwi ka ta ka 6,000 laispa sapusan klur. Te perkhat pi hakanu ka rukom bakan sa pa engi bengin siu biang ia katuka bisa bangi haban siu shaka hakinu kiliang kala bande da ka pa ti iki mar po khandau la bande ba kala ban pa bengin sna dam susu ban penmi tu bisa kin bun ba ki rukom ki ba ka sarkar India kan sa one bat kan sa nang yu susu ingi clear tamba kini ki beliau kempoi perkhat tal ni kim kwa himan perkhat ro gi kwa ban su pen bet tang sipor apor lara pipet bhai gini infrastructure development dengan ka sarkar kan pulia bhai we pi we ni kini kiman ka ek ba wan sapi ka ek ba show api nada pi pulia gini haka sing sam junga de baro kini ki infrastructure development bakale ka sarkar em mdan ka weru ka benta ka ba kini ki arab ye ki nong bela tapi ngapet ngai ba hot ngai o kata klur kata siaja klur araja klur ala bun ma kapisa tangba mdan ka weiru ka jing sakhi ha pleng jong kini ki jing tho ban ong ba o kin nong bela ki yo kata ka jing kiu jong nong bela ka jing bha jing miat jong nong bela kita ki ke kimmi ang ne larang puli kini ki jing tho jong ki ngai halade ba u kontraktor lani malik ula yo nong ba ula nang kiu nang he hne ki nong balapan kisah hi ha u zero but ladak kat kwa shaban pen kiu ya ka bha ka miat ka jing yo jing kot jong ki breu kani ka sarkar kala ade ban perkhat ba ya ki basnai ki tu building mde ya ki tu ki ba don pisa ban pha sna kani ka ka we ka ba kongsan ba bat ka sarkar ba menchua ba kani ru ki le kum jo hi ki rap tangi ki kontraktor ki break bar alpa ki kelat no ye ki nong bela bat kani ka we ka mat ka ba na new don ni kuslai bhang ko ban pen kala te khalo khatwai ni poi ha kani ka primary sector interventions ma but ki bon ma kini ki number ne ki tho ki pin i ba o ngila register ka tangut ki nong rap ngila era pi kiling ba ki bank loans ngila sang ki mission ma per henrei kani ka kam sedang mission nilai i ka por jong mukul ru kalong komjo bat mentar kalong komjo ngampat yo i baki brio kin kiu hado kata baling ong kata ki long kadi ka kam ka bayar ba ngamla ban suong ba okay kila bakla la ni kim ler kam kadi ke ka bapia ban wan na do na ten rai seru seneng pimla ban le na neng ban batai gibre o pili ban lon kata teli kisnyang pili ban rap komta pili ban kini ki kam ki badon kam ban perkhat jelio ba ba pidon kam perkhat begitu gibre ki ba ram ki ba ri hendai kini ki kam ki bagi tho ang ne bagi la le lada pi buat to ket ba gen village nong kenong pini i hi kumno ki long ki snong ba pila ban kali hi gibre ni don kam ban concentrate hakini ni don kam perkhat kham benya pelat por kham bon ban penkiu yaki breu ki ban latrai henrei larangi puli kini ar benta ka infrastructure development ba ka primary sector intervention ni ba ka pisa ka ba he ba ta ka di tang haki asna surok additional building henrei yaki farmers ki ai ki baret ki amounts ma ya 8,000 9,000 ngut ki breu ki mangtang siklur tamba ya ka we ka building ba ka bagi kwa bansna ki mang hado ar phau lai phoklor kini ki di ki ba pen shai ba ka ni ko kom trikam ka di tang ka jing pen thame ba ka jing la kai jong kini ki he spa ba ki ba khrau ki ba sen share ngi ha ka sarkar te ngakwa ban yo sngo susu na phi pulie
company ai kini primary sector ngamla ban ai jubab than lo do ke namal ba ki numbers ki biang bha hendrai sakhi hi ma phi parlo ki bas ngap ngane hato phila I shan em kata ka jing kala ka jing bha jing me jung ki breu jung I nga te nganu ban ong ba ngam pat yo I ru but ngam da khmi lenti ke ru na kani ka sarkar ni ha ban pen kala ni ha ban pen thamai ni ha ban le da komwei imla ban pediang ya karukom trikam kabalong substandard third class kam kabam ya ha bra bat ka jingkular kublesi bon